Ki khubor ki babnya ka United Democratic Party lani UDP ne ka sngi ka Pynmih ya ka Thup ka baar Jong ki Kyrteng ki Kyrtong ki Iakhun ya ka election sha ka KHASI Hills Autonomous District Council but ka Giant Hills Autonomous District Council ka seng menta ka sngi ka Pynmih ya ki Kyrteng Jong ki Khandai ngut ki Kyrtong ki bakan Thup ya ngut na ka benta ka election sha ka KHADC but laingut sha ka KHADC Abakran kila apthai khubor u presiden ke UDP uba medba lingdo ula pentip bagi la deb ban Pynmih ya ki Kyrteng jong ki Kyrtong haga Thup ke baar hadien ke jing bisha bernya bat ke jing ai jingmut jong ki constituency beper ke election shabaro artli ki Autonomous District Council la bu ban pelong haga arpoi terik ubnai rempang la snem Kali-kali second round dan ke list ke baar mana kalian jong ke parti UDP ni la sim ya ka rai ya ka bangin pelat pada mentasa ki kendai ngut ki kandidat ki ban Iakhun ya ka election jong kini ki atli ki Autonomous Council ko mana kalian mene lagi romba iskma bakam dei bang di sujit taman labu kandidat harun kasusi Ndai la pensong nongrim ba ya ka jin jongi ba ka jin ai ka tiket na ka banta bagin dei ki kandidat jongi ulat ke jela UCH